Kane ka dei ka Nalari News. Ngi don ban wallam sha phi ïa ki katto katne ki khubor ba donkam jong ka taïew. Ka seng kur shylla Khasi Jaintia hynnin ka sngi ka 23 tarik, ha ryngkat ka jingdon lang u MLA ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, ka la rnoh synñiang da ka ïing sah ïa ki khunswet ha Hilan, kiba dei ki para kur ki bym don kmie shuh, ha ka jinglut kaba 1,58,000 tyngka. Ha kane ka sngi la ïoh ban plie bad aiti ïa kane ka ïing sha ki khunswet da u Bah Wailadmiki, ha kaba u la ïoh ruh ban ïoh synñiang 50,000 tyngka ïa ka seng kur shylla kum shi bynta ban ïasnoh kti lang ha ka jinglut ban tei ïa katei ka ïing. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Ma Pyrkhat Shylla, uba dei u President ka seng kur shylla Khasi Jaintia, ha ryngkat ka jingdon lang ka Kong Joplin Shylla, kaba dei ka Secretary jong ka Relief Committee seng kur shylla, Kong Tympang Shylla, District Horticulture Officer jong ka South West Khasi Hills District, ha ryngkat kiwei pat ki nongkitkam jong ka kur shylla South West Khasi Hills District. Te kaba ngam lah ban khlem da pynpaw ka jingsngewkmen ka long na ka bynta kata, ha kaba nga lah ban ong ba lehse ngin ym ïoh ïa ka kur kaba kum ka kur jong ngi. Nga sngew haduh katta, namar balei ba phi la phai khmat ha kiba kum kine, ki khunswet, ki khun rangli, kiba im ïa ka jingim, nga lah ban ong, kaba jynjar ha kiba bun ki liang. Te kata ka long kawei kaba nga kwah ban pynpaw ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Kaba da ktah eh haduh katta katta ïa ngi. Te na kata ka daw, hadien ba ngi la wan nangne ngi ïa shong ïa pyrkhat bad ngi la shim ïa ka rai ba la kumno kumno ruh ngi dei ban leh ei ei na bynta kane ka ïing. Te da ka jingtreilang jong ngi naduh kane ka Relief Committee jong ka South West Khasi bad kumjuh na ka unit jong ka South West Khasi Seng Kur Shylla, bad la ai kti ha ki ban leh ïa kiba donkam, ban leh ïa ka jinglut jingsep, bad ngi la shim ïa ka rai ba ngin ïatreilang kumno kumno ruh ba ngin lah ngin pynbha khyndiat katba ngi lah na ka bynta kine ki khunswet kiba nga i ba ki la don ha ka jingkut lad. Te na liang jong ngi hi kum ka kur, lehse haba ngi ïaid ki don shibun kita ki jingduna ki jingeh kiba ngi i ha ki para kur ki jong ngi. Hynrei ngi buh ka jingkyrpad ïa ki para kur jong ngi ba na liang jong ngi hi kum ka kur, khamtam na ka central body, ngim don kano kano ka jingleh shiliang lane ka jingpeit shiliang ïa ki para kur. Ngi pyrshang ban peit salonsar. Hynrei kam dei kaba suk pat ïa ngi ba ngin lah ban pynhun ïa baroh shispah na shispah. Hynrei wat la katta ruh ka mynsiem jong ngi ka don ryngkat haba ngi i da ki khmat, kumba ong mane ngi ïaid kylleng kylleng. Haba ngi leit peit ki nongpang nongshingtum na ki kur ki jong ngi, katno ka ktah ïa ngi. Hynrei wat la katta ruh barabor ngi buh ka jingduwai na ka bynta ka jong ki ba kin ïoh ïa ka Na ka Relief Committee jong ka Seng Kur South West Khasi Hills District, bad ïa ka jingpynmih bad ka jingpynlut ha kaba shna ïa ki khunswet ha Hilan. Te kumba baroh phi la ïoh ki kot ki dop la ai ha phi. Te nga shu pynsngew pat khyndiat shaphang ka jingpynlut bad ka jingpynmih. Ka jingpynlut ka long 1,56,730. Ka jingpynmih pat ka long 96,460. Te kaba shah ram pat ka long haduh 60,270. Te ki don kiba donation da ki tiar ki long shyiap, Ma Irene Shylla, electrical wiring, Ma Praiser Shylla, sha sngi, kaba mynta sngi, i Kin Um, uba dei u kpa ki khunswet nangne Hilan. Bad ki don kiwei pat ki donation kiba ngim lah ban jia kyrteng baroh. Te tang kine hi, khublei shibun. Mo President Seng Kur Shylla. Mo President Seng Kur Shylla, President Shylla, Mo Wailadmiki, ba long u kongsan ba kum ka seng. Ba long u MLA ka jylla Meghalaya, ki dkhot ka Executive Committee Central Body, President General Secretary Seng Kur Shylla, South West Khasi Hills, Ma Franklin Shylla, President Relief Committee Seng Kur Shylla, South West Khasi Hills District. Lem bad baroh kiba ha ïing ha sem, na ka liang jong nga bad ka ïing ka sem, ngi ai khublei ïa phi baroh namar ka jingïeit kaba khraw kaba phi la pynpaw na bynta jong ngi. Ngim don thylliej ban pynpaw haduh katno ngi sngewnguh halor kiei kiei baroh. ba phi la leh na bynta jong ngi. Kyrpang eh na bynta kane ka ïing kaba phi la pynshna na ka bynta jong ngi ka long kaei kaei kaba ym lah ban mutdur. Kum ki khunswet ngim lah ban mutdur ba ngin ïoh kat kane ka jingïeit. Ngi sngew kumba ka long ka jingphohsniew bad ka jingmutdur ba ngi pyrkhat shaphang kane ka ïing. Lehse wat lada i mei i dang don hangne pyrthei, ngin jynjar ban ïoh kat kane. Na ka liang jong ngi ka ïing ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi kur. Dei tang ki jingsngewnguh bad ki jingduwai ba phi, jingduwai na bynta jong phi baroh. U Blei Trai Kynrad na jrong to un da kyrkhu ïa ka Seiñ Kur Shylla baroh kawei. Ngam don thylliej ban ong shibun, hynrei shuwa ba ngan pynkut nga kyrpad ïa phi ba phin ym klet ban duwai lem na bynta jong ngi, ba ngin lait na ki jingpang jingshitom, ba ngin lait ruh na ki jingsniew jong kane ka pyrthei ba bun jait, bad ba ngin lah ban ri kyndong ïa la ka burom, bad ngin long ki briew ba tip briew tip Blei. Duwai lem ruh na bynta i pa, khnang ba in nang lah ban sneng ban kraw bad ban hikai ïa ngi, ba in nang lah ban khmih ruh. Khublei shibun na bynta jong phi baroh. U Blei un ïai long lem bad phi ha la ka sngi, khnang ba phin nang lah ban ïarap lem ïa kiwei ki para kur kiba shem jynjar kum ngi. Khublei shibun, shi hajar nguh. Jingïalang i Ma Wailad, MLA ba long kongsan jong kane ka jingïalang ka kur ka jong ngi, ki nongkitkam jong ka South West Unit, ki nongkitkam na ka CEC jong ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia, ki para kur, ki lah ban dei ki longkmie, ki hynmen ki jong nga, ki para ki jong nga, ki khun ki jong nga, ki kmie nah, ki kmie san bad phi baroh lang kiba don hangne. Kumba la lam khmat mynne, nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei, ngi lah ban poi kane ka jaka da ka jingïalam lynti ka jong u. Bad ka jingpoi jong ngi ha kane ka jaka ka dei ba ka don ka daw. Kaei kata ka daw? Kane ka mat ka la ïeng ha kane ka jaka kaba ngi lum lang. Sngewbha ban ainguh ïa U Blei na ka bynta kane. U lam lynti ïa iwei pa iwei i kur jong ngi ba ngin lah ban leh kane ka kam kaba khraw eh. Te kumba ngi ju don ka jingkyntu ka jingkren haba ngi leit sha kino kino ki visitation jong ka kur. Kawei kaba nga sngew dei ban ong biang hangne. Hooid, sngewtynnat shikatdei eh ngi ïakynduh katne, ngi ïohi ka por kam shah ba ngin ïalum bun ngut, hynrei wat la katne ruh nga sngew ngin dang lah hi ban ïakynduh ha kawei pat ka por. Bad kawei kaba nga sngew ban ong, lehse phi lah ban ithuh ïa ngi, ngi ïa ithuh mynta ngi lah ban klet noh haba ngi ïakynduh biang. Te sngewbha hangno hangno haba ngi ïakynduh kren. Balei nga ong kumta? Ka mynsiem kur ka jan barabor. Ngi ju ong ka snam ka kham khlaiñ ban ïa ka ksuid. Kata ka dei kaei kaba ngi ong ba ngi don ka kur. Ngi sngewnguh ïa U Blei, ngi don ha ka jaitbynriew kawei kaba ngi dei ban tip, ka long ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha bad tip briew tip Blei. Kata ka dei kawei ka bynta kaba ngi angnud, ngi ju ïatai bha ha ki meeting jong ka CEC ba ngi angnud ba ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa kiba dei na ka kur kin wanrah ka nam ka burom. Ngin ïohi ïa phi ha kino kino ki bynta kiba phi trei, ka nam ka burom uba dei na ka kur Shylla. Ka lah ban long. Na ka liang jong ka shnong nga ïeng kane ka por bad nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngan ïoh ka jingtip bad ba ngan tip ba ka don kaba kum kane ka kur ba ka lah ban leh ïa kaba kum kine ki jait kam. Kaba burom ruh kane ka por nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngan ïohi ba ngi don kiba kur kiba kum kine kiba lah ban leh bad ban pynpaw hapoh jong ka shnong jong ngi. Kum ka shnong lah slem ba ngi don, ngi ïohi ïa kane ka kam. Naduh ba ine i nah nah jong ngi iba la khlad noh mynta la 8 snem ei ei, bad ngi sah kumne kine ki khun mynta ki la shu sah khunswet. Ngi ïohi ka jingduna, ngi ïohi kiei kiei baroh. Hynrei kum ka shnong hi ngim lah ban leh ei ei. Namar ba ngi dang long ka shnong kaba rit. Bad la katta ruh ngi pyrshang ban ong ïa ka ïing ban pyrshang ban wad na ki skim na poh ka block ruh ngim lah namar ba dang bakla u snem. Bun na pdeng jong phi, bun ki bym pat ithuh ïa nga. Kumba phi la ïohsngew, ka kyrteng jong nga dei Wailadmiki Shylla. Nga dei MLA na ka 2 Jowai constituency. Te tharai bun na phi ba la bym pat ïohi ïa nga mynne la expect ba tharai uta u ma Wailad dei ba sngaid bha ba wan shibet. U MLA uba namar bun sien ki MLA kham long kumta. Te hadien nangta te tharai phi la ïohi mynta. Bad haba nga peit ïa ka kur jong ngi, te imat ka kur jong ngi ym dei kiba sngaid. Baroh kiba kum nga suda. Kham niar, kham duna. Te dap da ka jingsngewkmen. Bad ha kajuh ka por, ha ka jingshisha dei mynnin ba ngi la pynbeit ban plie ïa kane ka ïing. Te tang ba don noh ka urgent meeting jong ngi ba wan u agriculture minister ban plie ïa ka lay-by market ha katei ka constituency jong nga. Na kata ka daw ngam ïoh ban wan mynnin. Te nga dap da ka jingsngewnguh ïa ka executive committee ba ka la pynkynriah noh mynta ka sngi. Te nga la ïoh ban ïadon lang bad phi mynta ka sngi hangne. Te nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba khraw khamtam ïa ka executive committee jong ka central body ïa ka jingshna jngai jong ka, ïa ka jingïohi jngai jong ka na ka bynta kine ki jingduna, ki jingdonkam jong kine ki para ki jong ngi. Bad ha kajuh ka por nga ai ka jingïaroh kaba khraw ïa kine, ïa ka South West Khasi Hills Unit kaba ka la pyntrei bha, pyntrei miat ïa kane ka ïing, ka long ba itynnad bha. Ka sah ka tos kine ki para jong ngi kumno ba kin sumar bha ïa ka. Te nga ai ka jingïaroh kaba khraw bad kumjuh ruh nga ai ka jingïaroh ïa kine kiba la noh synñiang ha kane ka ban shna ïa kane ka ïing kumba ngi la ïohi naduh ka seng kur, na ka central body ka la noh kylluid mynsiem na u Tyrus, ma Tyrus Shylla, ma Franklin Shylla, u samla Banjoplang Shylla, ma Overload Shylla, ma BI Shylla, ma Sun Star Well Shylla, ma Waterland Shylla, ma Honest Shylla, ma Calvin Roy Shylla, ma Remdor Shylla, ma AB Shylla, ma A Prysar Shylla, ma Welding Star Shylla, ma Wistar Shylla, bad ka don ruh kiba la don donation na ki receipt book ba ki khlem pyni hangne, bad ha kajuh ka por ka don ruh ka jingnoh kylluid mynsiem da ki tiar kum u shyiap na i ma Irene Shylla, ka electrical wiring na i ma A Prysar Shylla, bad ka don ka shasngi ba la ai na i kynum lane i kpa jong kine ki para ki jong ngi. Te nga ka jingkhublei kaba khraw ka leit sha ki. Te nga dang ïohi hi hangne nalor nangta ruh ka dang don hi ka jingduna. Te nga hangne kum ban shu pynpaw nga ruh ngan ym lah ban ïarap than haduh katta namar nga long u dang tang u MLA uba dang shu sdang. Te nga ruh ka don ka constituency kaba heh kaba ngan hap peit, nga hap ban pynbiang ban pyndap, nga ruh nga don hi ka shatei ruh ki kur kiba hap hi ban ha ïing namar nga la long kum u kni noh ha ïing ba nga hap peit. Te nga na ka liang jong nga ngan ïarap kumba 50,000 tyngka na bynta ban ïa kylluid mynsiem namar kumba ïohi hangne dang don hi ka ram. Te na ka liang jong nga ngan ai 50,000 tyngka. Ha kane ka por, ha kane ka sngi, sa shisien nga ai khublei ïa ka Executive Committee jong ka Central Body kaba la shim khia ban pynmih ïa kane ka calendar jong une u snem 2021. Bad nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ban ïohi ka dur jong u Madeng hangne. Te kane kan long kum ka dak ka jingsah kynmaw na bynta u Madeng. Nga ngeit skhem lym dei na ka daw jong u Madeng ngin ym ïadon lang baroh hangne. Te ka long ka tribute na bynta i Madeng. Te nga kyrmen skhem, te nga kitbok kitwiang ruh ba kine ki calendar kumba la print kin lut. Nangta kin long kum ka dak jingsah kynmaw kaban pynkynmaw ïa ngi ha man la ki ïing ba ngi don ka seng kur, bad ngi dei ban ïa contribute lang katba lah na bynta ban pynkiew ban pynrong ïa ka kur jong ngi baroh kawei. Khublei shibun. Ai khublei biang ïa baroh kiba ïa don bynta lang na bynta ban tei ïa kane ka ïing na bynta kine ki para ki jong ngi. Te nga kyntu ïa ki ruh ki dei ban sumar bha kynmaw ba kane ka ïing ba la ïa ngi la ïa shna da kata ka ngi la ïa knoh kylluid mynsiem na bynta jong phi. Nangta phi dei ban sumar bha ïa ka. Te nga hangne ka por nga plie pyndon burom ïa kane ka ïing kaba la shna kyrpang na ka Seng Kur Shylla Khasi Jaiñtia na bynta kine ki para jong ngi ha kane ka shnong. La shna sngewbha, la shna pynbha bad synñiang ïa ka ïing ki khunswet da ka Seng Kur Shylla Khasi Jaiñtia. Dated 23 tarik December 2020. Ngi poi mynta ha kaba ngi la. Play, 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 play. Khot lang ki shipara kan ïa lang ne jan. Ini ke ban ïalam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Ai, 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 sai ma, ai, sai. Ai, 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 lang, lang, berapa? To. To, ya, ya. To, ai, sai. To, ai, sai ma president. To. To. Ot, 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 sapi ba. Ai, ai. Ai, ai, ma president. To, ai sai, ai sai ma Wailat. To, ai sapi, ai.